kumba la pynpaw ka jingsngewkhia da ki nongïalam balang bapher bapher bad na kiba bun ki bynta ha ka jylla halor ka jingthmu ka sorkar ban wanrah ïa ki ktem khalai lane ki casino, ka United Democratic Party ka la kyntu ïa ka sorkar jylla ban peit bniah halor kane. U Dr. Jemino Mawthoh, Secretary ka UDP, u la ong ba kum ka party ka pyrshah namar ka don ka jingsheptieng ïoh ba ka jylla ka nang ngam ha ki jingsniew bapher bapher bad ka sorkar jylla kam dei ban peit ïa kata ka bynta ban pynmih pisa ïa ka jylla khlem da sngap ïa ka sur u paidbah. U la ong ba ka party ka la phah kren ïa ki MLA kiba don ha ka kynhun myntri bad ong ba lah ruh ban phah da ka jingthoh sha ka sorkar jylla ba dei ban sangeh shuwa ïa kane ka jingthmu. Kaba ngi ïakren ka long ha kaba ïadei bad katu ka jingpyrshang na ka liang jong ka sorkar ban wanrah ïa kane ka casino, mo, hangtei ha Ri Bhoi District. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pyrshah jur ïa kane. Hooid, ka sorkar ka pynshong nongrim, ka ong ba lada wanrah ïa kane ka casino kan wanrah, mo, kan generate ïa kata ka revenue ruh ïa ka state ka jong ngi. Te hynrei kumba la pynpaw na ka liang jong ki nongïalam niam jong ka Khasi Jaintia Leaders, mo, Church Forum ruh, na ka liang ka jong ki ruh ki la pynpaw ïa ka jingpyrshah ha kaba ïadei bad ka jingplie kine ki casino, ha kaba ïadei bad kane ka jingkhalai, mo, ba ki ong, bad ki betting bad kumta ter ter. Te ngi na ka liang ka jong ngi ruh ngi sngew ba lada kam don ka jingbymhun na ka liang jong kiba bun balang, na ka liang jong ki religious leaders ki jong ngi, na ka liang jong ki paidbah, na ka liang jong ki kynhun seng bhalang, nga sngew ba na ka liang ka sorkar ka dei ban examine shuwa ïa kane. Ka dei ban examine shuwa ïa kane. Kam dei ban shu ong ba, oh, ngi donkam ban generate ïa ka revenue, hynrei kaba lah ban wanrah pat ïa ki jingsniew kiba harukom, mo. Te ngim tip kumba la kdew na ka liang jong kiba bun balang, ki ong ba katne ka jingsniew kaba don ha kane ka jylla ka jong ngi, katne ka jingsniew kaba don ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Lada phi kren ïa ki kam sniew, lada phi kren ïa ki kam awria, lada phi kren ïa ka jingdih drugs, lada phi kren ïa kine kiwei kiwei ki kam sniew, dei, te ki la bun shaba palat. Te ngi don kata ka jingsheptieng, mo, kum ki paidbah, kum ki nongïalam ruh ngi don kata ka concern kein ba ngim kwah ba ka jylla ka jong ngi kan nang ngam shuh shuh, mo, ha ki jingsniew kiba harukom kein. Bad dei na kane ka daw ba lehse wat lada ka sorkar ka pyrkhat da kumwei pat, mo, ban wanrah ïa kata ka revenue ïa ka state ka jong ngi. Te hynrei pat de lada ki paidbah ki sngew ba kane ruh ka lah ban wanrah ïa ki jingsniew kiba harukom, te nga sngew ba na ka liang jong ka sorkar ruh ka donkam hi ban examine ïa kane. Namar ïa kane hi kumba ka long mynta ba bun hi ki ïa pyrshah. Bad ngi na ka liang jong ngi ruh kum ki nongïalam jong ka party ngi pyrshah ha kaba ïadei bad kane ka kam. Bad ngi sngew ba ïa kine baroh artylli ki issue ka government ka donkam ban examine bha ha ka rukom ba dei bad ha ka lynti kaba dei. Phi, ki don ki MLA kiba don ha ka sorkar ruh, ki don ki MLA kiba don ha ka cabinet ruh, ngi la pynsngew lyngba jong ki ruh ba na ka liang ka jong ki ruh ki dei ban pynsngew ïa ka sorkar, mo. Bad na ka liang ka jong ngi ruh lehse ngi lah ban ai ruh da kata ka jingthoh sha ka sorkar ba ha kaba ïadei bad kane ka kam ïa mynta hi ka bha ba kin pynsangeh shuwa, kin pynsangeh shuwa. Namar ba lada ka don ka jingbym sngewtynnat na ka liang jong ba bun balang bad ki lah ban mih ruh shibun ki jingsngewthuh bakla ne ki jingkulmar, te ka bha ba pynsangeh kein. Kam long kein ba phin ïaid shakhmat. Tang ba ka mon ka sorkar ban leh kaba mon ka long hi seh kumta. Phi lah ban ong lehse to kine kiwei kiwei ki political parties ruh ki don ha kane ka sorkar. Te haba ngi don lang ha kajuh ka sorkar, kam mut ba kawei ka party kan shu bulldoze ba kan shu leh katba mon kein. Namar ba lada kam don kata ka jingïaburom lang, mo, haba ngi ïa don ha kane ka sorkar khleh khaw lang, te na ka liang ka jong ngi ruh ngim banse ba ngi hap ban kdew ïa kita ki jingduna, ngi hap ban kdew ïa ki jingbakla, bad ngi hap ban pynpaw ruh ïa ka jingpyrshah na ka liang ka jong ngi.